Shikin hon ki hati cloud badan kumba khandai tli e kila penjat thiau ya ki yeng dara jong ki nongrap bat kum joru iki marap kum ukwai usensar ka kaj bat ki we ki marap jong ki nongrap na po nong na Southwest Khasi District ki badan ha lum yau pau ha ka bakala long ka jingdo ka bakraw na ka banta jong ki laya thuru bagi niki hati cloud kila wan kha ha ketika than lum yau pau mentala sisnam ganti ha ka bakila penjular napang ya ki marap uba slan bor langki rija umentri ketanat dom sok kwai ulaya thu bah ka bay day bat kani ka jingja na kalyang jong kirang ba snong na kisnong ba per ki ba don po kanong na kila ujor sa ketanat wildlife bat pan jingirap ru na kabenta ban wan be nok kloi kini ki hati cloud namar ba kat banang slam kat ta ka jing penjat kanang jur ha ka bamenta ye ki yeng kisam ki blasha penjat kila palat pauteli bat ka basusi e kalong baki nong rap menta kim not chu ban lech lengkha wat la ka por ban khet sensar kalandei namar baki ni ki hati ki be klai ki habaki persang ban lech be dan ngina kaliang jong kirang ba nong sensar snong jong ka dong nong na area ngila bana ba ki wan kiu ki hati yang ne po ulum yo pau nang ne po nong na area te ngila lech pej rengkat bat ki para snong para thau ngila ya khang snong bena lech pej kita ki hati ban be andre ngila persang ban be ki hati namar ba kini ki hati kila de penjat ya ki lengkha bangi rep sensar mangi ya ki lengkha bangi rep ka rep kwai ru la penjat ngimla su ban ngimla ban be ya kita ki hati namar ba ki lek persa awat yang ngiru nak liang jongi ki rang ba snong ngila sem jenjar bat ngila ut hakmat jong ki bru ke bahalor ba ginlek kuno ban ya rap yangi ba ngila ban be no ya kini ki hati nang ni napo lum yo pau namar ba kila kajing penjat ya ki lengkha jong kum ki lengkha sensar mar mentale kala dei kapor bangin khet no sensar handai ha kajing wan jong kini ki hati kila penjat ya ki lengkha sensar jongi kajing jot kala long ka bakrau te nakata kadau ba ngi pentip saka kibor ki bahalor ba sobha ban ai no khamkloi kajing yarap yangi ba ngila ban be no ya kini ki hati namar ba wajya ki breu kila nut ba kin yelek persa yangi ki breu nalor ba kila de penjat ya kita kilengkha sensar jongi kilengkha kaj jongi kwai te wat ya ki sem ru kila de penjat hadu ya ki ying kisem ba kinong rep kilebu kilengkha ki jongki te kila poi hadu da ki peutli kilong ying ba kinong rep ki lebu ha ki lengkha jongki ki niki hati kila de penjat handai kawai kalong ka pasusi ba nakaliang jongi kinong rep hangni apo than nong na area ngim nutsu ban lech kilengkha namar ba ngidon ka jingma ya ki niki hati halo kan ini bang ili asngu e bang we lagi menteri do kesnong nong na ni area nong na baru we pan nakaliang jongi baru ki than jongi area nong na baru we jurang pa jong than nong na singka bat ki pai nong rep ngile chong perkhat bat kumnu ngile pan main be gini hati henry nakaliang jongi le sim ya we ka rai ya ka ba kumnu ngin wat glad di arab nak pha pan jing arab nak office of wildlife tinakaliang jong ying la pentip sa wildlife office hari nakaliang jong ki gila ong yang bangin up pangin sawan pan kri ya kata kejiwan jong ki gi hati tinakaliang jong kum biru rang ba jong kathan area jong na ibar ko we kat nong rep mila up menin kasmi pagi ong sawan dai baro sni mila up dai kum semlawan hadu ani kasmi khidmat ke mementa tinakaliang jong yi kum gipai nong rep ni terpat jur balak kumnu ide ban ai kloi jing arab yang yi mar ho nakaliang jong ngi la de pha la masti chaga wildlife ndai ka jubab na ki long bangin swan mi rengkat bat ken swan ai jing arab ja kita kilang kha ki jot hen nakaliang jong pai nong rep ria nong na ibar ko ngim sem kwa ka jing arab kata ka song bisa jong ki namar la tip sai ba kim la ban arab ya jing lut jing sab jong bar khot ka ria nong na ibar ko ndai bang kwa ngi kwa jing arab ya kumno kin be no yi te hati namar nakaliang jong kum nong rep bar khot khna klung mentak la dai ka por bangin put sensar ngim nut cuma lek salum nak tak kadau kerpat jur ya ka bor pati khmi ya kan ga ya kini merat klau kini hati bel ai le play jing rap yang gi khna mi la ban lek chak di lengkha bang jurap perskata sokoi pat nakaliang jonggi ngila burom ya ka wildlife nama gi ong bagi wildlife ki ong gi wat nam penjot le penthut ya kini gi hati wat nam siat nakaliang jonggi ko ngu ya ta ni sube baik ya ki hati yang semara gitar ben saw de selek takamet thli kum di libe kal bagi libe gini hati na gini hati bat yelek ben ban ya ban
bek thong yang ibriu tanah kata kada ikerpa jaga sorkar lani jaga departemen beripik yang kini hati sebab ni rap nak kloy harap don kanu jing harap don kanu jing ujar persya yang minong rap ni nak liang minong rap gimdon sikit ARUM sepangkan ni namar begila penjat kelolong sepapalat. Okay. Siap senang lajong. Kai. I am the youth of Meghalaya. Ngau sero ni benta kemenrit yonga. Angni digira mamang nan chulija aro undina sanongaya. Namar bam dan kam dan jam nakabenta jongi. Every day, I face the burden of joblessness. No kanyan pinorlong ya kajing ang nud jonga. Kamon wan panyarap yangi. Sakat kian. Our future. Introducing the MyCard by Meghalaya TMC. With this revolutionary scheme, Meghalaya TMC will ensure the welfare of the youth. The Meghalaya Youth Empowerment Scheme is a mission to empower and guarantee them a brighter future. Register now